Parlok hagane ka por tongin yo ban ya sengap bat nga ya ka khana jing ich jong wei u player football ba pau nam jong kari England hagane ka World Cup ru udang yele bat ka kenhun jong kari England hagane ka channel ngilayo ban page pun ki ki jing tip handrai tangki khana jing ich nyempat ju page namar ka jing ich hagini ki sngi kamdan jing mut syu haki babun kibriu namar haki ne kisngi syabadan kaspa bat kaburam syata ki yabe ya ka jing ich ki khen ba ka dei tang ka kamkai ka kambit handrei wala ka taru ka jing ich basisha kadang don hi haki katu ka ne tungin yo man ya sengap ya ka ne ka khana udon wei u player u barem dorba ha ka football uyale kai haki stadium ki bamduna shu ya ga prapeu hajar ki briu ki bawan ban pej ya ki jingyele kai ukamai da ki million bat kanam jongu kapau hakeleng ka perthai hanrei hapedeng ki ne baro ujiet ban ich bat imlang bat ka ba ich ka bala dar rengkat bat u nadu bau danglong tangu kena samla kane kamde tang ka jingye thu khana shapang ka jingru spa kamde ru tang ka jingye thu khana shapang ka nam kane ka de ka jingye thu khana shapang ka jingye ne ha ka jing it ka jingye bat ka jingya buram ka bomla ban thiet da ka pisa manta ha kane ka video ngin lek phai sha ka jingye lanti jong udiklan rice orang yele kai ba pau nam jong kari England bat ka klub Arsenal bat ya ka jing I jong u bat ka Lauren Fryer kabriu ka bala don rengkat bat u nadu ba ka perthai kampat tip ya ka kerteng jong u kumba ka tip menta shwa ba Declan Rice un kelalong u klur football shwa ba ka Arsenal kan siu da ki million ban thiet ya u shwa ba un yele kai ha ka World Cup bat Champion League ulang tangu samla uba im kum ki weipat ki para samla u klemdan haganam ka buram haga por bakarta chung u kadang rit dang hagi khat snem u ya kendu bat ka Lauren Fryer haga ta ka por amdan mano ki batip ya kine ki arngut amdan kamera amdan social media ki babut ya ki tang arngut ki samla ki ba sedang ban mat ya ka jing ich ba shisha yuwei kane kala penlong ya ka jing ya dei jongki bakan long ka ba kerpang pha kalau ren kam ich ya udiklan namar ka nam bat ka buram jongu kam ich ya u namar baudon ka pisa ka ich ya u namar ka yo ya ka jing ich ka ba shisha na u kat ba ka jing ya le kai football jong udiklan kanang kiu ha ka West Ham United ka Lauren ru ka don ha senda jong u ban kershan ban aimen sim ya u kam kwa ban long kata ka influencer kam kwa ban pau man ka sngi ha Instagram kam kwa ban im hakmat ka perthai ka jit ban im da ka ching im ka ba jai kata ka long ban kershan pura yau briu ubaka ka it hakini ki sngi bun ki jingya dai ki jotno namar kamdan ka mensim yaisha bat ka jing ai mensim iwei ru ngi I kamdan shu hadin baula dai ulok lei kat ka baule ru bun ki kenthai ki isi hanrei ka jing I jong kine arngut kanang khlain kumta ka kam jong udeklan ru kanang Tuesday man ka por u kelalong u kapten jong ka West Ham u yele kai na ka benta ka England hadin kata ka Arsenal ka thiet ya u da ka dor ka ba he pha nadu kata ka por ka jing im jong u ka kalalut nadong sedong u yo ya ka nam ka buram u sedang ban yo ya ka pisa ka babun ka jing kershan jong ki pajba kanang kiu na ka por sya ka por hanrei ka wei ka benta kadang yai ne ha ka jing im jong u berkata kalong kaloren kadang don hasenda jong u haus nem arjar arpuar kilayo pediang yau kun senrang ubaki ai kerteng ujut naka benta udiklan ka jinglong kpa ka khamkor
ban ye kino ki trophy hanrai ka ching hi kam julang ka basuk ne bejlut nadong sedong hadin kine ki ka loren ka sedang ban syak keren ben haki social media dang nakadaw ka dur kadar bat kamtam ba kamlong ka ba fit kum kiwei ki celebrities ki kenok ya ka live hujai kum juru ki ong u player badan nam badan spa bat bab habriu kum no un ya shang bat kane ka bam ya hab bat u ha ru ki kentin sniu ba live hujai ki mi na ka por sya ka por hadu ba kalajit ban dilit ya ki dur jongka ki badon haki social media jongka perkhat parlok pi klem le ya ka basniu pile ban pesngup ha ya ka ying ka sem lajong hanrai ki bru ki bishar ya phi tang namar ka dur jong phi batkin kenno ya phi ba phi ya shong bat une tang namar ka spa bat u ya shong bat phi de tang namar ba phi nang ban pen phi je u kalong ka ka basngusi na ka benta jong ka ne habau ba I jong ka umla sha shu haga jaka ba un isi ne sngusi ba uyo kalok ka basnudur kabam ya habat u tang kendian uyeng hasenda jongka ukren da kawai ka kentien ka bakta ya ka mensim jongki babun uong ka briu jonga ka dei ka ching jong ka ching jonga amdan mano ba khampa bat bala ban bujli yaka kine ki kentien kim long tang ka jubab syaki nong kentho kini ki long kadak baka ching ka basisha kam ju bishar ya ka dur hanrei ka bishar ya ka donut da ka ching ne da ki snam kilaya don rengkat hapdeng kini ki baro haga perthai jong ka football bun ki briu ki be tang ya ka nambat ka pisa hanrei udi klan rice upen ya ka weipat ka ching shisha bagata galong lada don wei uba kershan ya pi badar rengkat bat pi ngadu ba pi dang sedang wat klet yauta ne kata haba ka jingjob kawan ha ka jing jong pi ka jing ka basisya kam sedang hadin ka jing ruspa ka sedang ha ka por ba pi pimpat don ka football ka hikayengi bon ki kumno ban job kumno ban rem kumno ban yakun hadu ka minit ka ba khadu hanrai ka jinge thu khana jong Declan Rice bat ka Lauren Fryer ka hikayengi ya ka jing hikai ka ba kham kordor ka briu ka ba dei hok ka jong phi kan amwan tang hadien ba phila paunam ka dei ka ba la bandon rengkat bat phi ha ki sngi ba phidang mat ye ki jing rem ki jing sha keren ben ki jing sha nyo ben ha ka lenti ban poi syakathong bat haba ka perthai barok ka ong ba phidei ban kala ka jing ka basisya ka ong ngadang chit ya phi kumbangala chit ya phi nadu ka sngi ka ba nengkong kata ka dei ka chingjap ka ba krautam ka lauren ka ai ka jing ka basisya yau Declan wala umpat don wala don ya ka nam ka burom ka spa ka pheu ka dei hok ya ka bakan yo ya ka ka babhatam hagisngi baula job ha ka jing jong u lada pisngu tunat ya kene jing thu khana I like but subscribe ya kene ka video but tho hagi comment jong phi hatu phinge ba ka jing ka basisha kadang don hagi ne ki sngi ki ba menta ne ki briu ki la yebe tang ya ka spa bat ka buram perthai sa comment khublai sibut